kublai phi ki parlok baro ka karteng jong a ka long wan pun ki la tho ngai kublai ka channel jong ba pia sindo ibal pun mi ya kene ka ta chi ko kran ha ka ba la yo ba ne subenta pan pan I ya kita ki nia ka jutang ban kesana ka ba ya dei bat kene ka phang ka ba iba pia sindo hi la karteng ha ka dor tong ka chung kale ha to kamla ka ba jai ka pa ne kamla ka ba jai kini bat ngah ne nya yesha ba karshan ya kene jai sha ku pa hawai kumbang tiba bun kiri jong ka parthi ki ai ga jai sha ku pa wadak ne por India jumi ru na preng di jela baro ni iban ni tiba le tangi hi kino me khalia ki bala aya kata ka jai kenja sha ka kumi nanur kata ya ki jeng kasem ba ya jong jong em la IT ba la yo ban rapateng daga kun ka du jong ka jeng kasem hawa ya ga ne la ban kubur ban ong ba de gelong shwa man shwa jong hi ki kasi ki bala sedang ya kane bar ka long ru kum kariti ka dustur jong ki kasi hadu minta menne bar ka ibar ki dau pengakersan ya kene ka jai jai sokupa hawat kumpang tiba okupa hi ulong ta khridu jong ka yeng kasem ulong ta no kersan barat pa ulong ta ba ya kalang kor ba khya jong ka yeng kasem bar okupa ru ulong ta o resort jong ka yeng kasem namar nga ong ba khlem ko resort ka yeng kasem kan la ban yang ka kami pat kalong tangku uta urandang jong ka yeng kasem namar kar chba phai ka khli urandang ru ban phai sata bat hangning ong ba ka yeng kasem hi ka ba khlem don ka jeng khli jong ku ba ka long ka yeng kasem ka ba ya pa ya para bar kan long ru ka yeng kasem ka ba sa ka jeng tu te hang ne kwa ban ai ka wi ka nuksa jong ka kentien kasi berkata ka de ka kentien pateng kar ko mu thu jong nga ba ka ne kentien pateng sa thu ba sai ben riu jong ni ka her pateng na ka jai ka pa na ka jai kami andre ha ka jai ben riu ka si jong ni pat ka ne ka kentien pateng ka kalalong no meten namar ka ktinda kungwe ka kam pada kungwe tera rangi phai sa jeng tho ba khut ni lap hiru ba ni syong ba ka jai pen reu hi ka her pateng na jai khpa na jai kme mar jeng tho hiru ni lap ba ble ba thau lung kong ya breu ya ka breu mat ula ai ka ta ka bor ka khtir bon long kan rat halor ki ai baro par tiba kamadin ble ba thau ya ka breu man long kata kan long sumar kan long pe ya tunga jungka te habang pe nadu ki jing sem hadu ki dong snot ki snong ki thau kan prang sa lang hi ba te pendru hi bar ko wei ki sin ran ki long ta ki ba khmadu e pan yang yele pan yada pan kan tiu ya ka jai pendru jongi te rangi pe minta ki ba che ha khapun man ka pon sa yos nyau ya ka chi ya ka ja khapur aprenga asam ban mekhalia jongi tinga ong ba ki sin rang hi ki long ta ki ba khmadu e ban yang yele ban yasai nak benta kane ban yakun nak benta ka jai pen reu jomi namar ha ka sinrang ka song ka ka mon ka bajuat ka bor ka khtir kumbang tiu ka sinrang kumuta orang karat but orang karat bor larangi phai sa ka history India ni sam hiru ba dek sinrang hi ki ba na kloi ban ti la ka im nak benta ka jai pen reu jomi ku matma kan di ki long ba tiro sing bat patakan sama kini ki long hisa kita ki khalawat kari ban IT na ka benta ka jai pen reu jongi ba khang bangin laj na ka ta jing sa te marau ha ki menderi te ki epat ki dau ba ngam kersan ya kan jai sa kumi ki long ba hoi ye kum ki kasi ni sau sarong hisa ya kan ni ka jai sa ka kumi ringan ong ba ka jing sarong jongi hi ke ba wan ra pen ban ya kan ni ka jing jot jong ka jai pen reu jongi namar tiba ka jing sarong hi ka yai aswa ka jing jot baning ong kumne tip hi ba ka jai ban riu kharsi jongi ka long ka bar pai mani lu jor ber paper ka jai ban riu ni long tang si kham ba ni long tang kum ka deu long preng ka du riu ba ndre ka ik ba cha menta la dang phai sa dong ka jai ban riu kharsi jongi ni iba ka ne ka deu long menta ka la jan sa telep ha ka ne ka du riu ba namar ki bruna keleng ka parthei na keleng ka jeka kila ban rung ha kene ka jeka ju ha oi tiba kimla ban the jeka no lumba kene ka siksidio andre imenta kine ki mender kila long trakli kila la ban lehe ha kene ka jeka ju namar haba ki wan na kong ki hi ki pen so bit ki pen ya bit ya ki the ka si ju pagi ki the ka si ju ni kila sa sarong hiru ban yot ban kam tengah ya kine ki mender ringan omba pat mut pa kini mender ki ik yang sai pen riu jongi ki ik ya piken te ka si
Andre ke kuat tang pan penlong ya pikin te ka si kum kata ka trading la senat punta joki kang bikin la ban yada yala de bagla hok ban song ha kane ka jaka jogi ban ni tiba kini ki mender kini khala jai ki long ki ba senti kala ki ba bitu ba salat pa hadu kata kata mar kasuk ba yaki ban penbit hiru ya ki kin te ka si jogi ma ki long ki ba plot bor ki ba tang si bor bạn ngài im taba bun hi ki ki sem jongi la yo ban shar la yo ban rung apo ki ki sem jongi dau tau mender bạn im ta ka long sa ka ba ban rat no ya ki ne ki mender na mar ki la yo ban su thiet ha jai ban reu jongi menta te kan ja ayu ken la da kan ne kan ja si ja ha ka te ban sawan kan pe ka jai ban reu ka ktien ka rti ka stur mindu no la da nyum la ban kontrol ya kini baru ke iba penlong ya kini benca aduk menta mene ngong ba kadai hi kadau ba urusan namar ni ai kecai kenca saka kentei mana dei ba ai kecai sab senrang ngam tharai ba kini kenca ke baru ngam tharai ba une mender ula ban long he ula ban le trakli ula ban le boss ban le dan bor akan ikandeu chung kumbang i menta te ngan ong ba pangakin turu ya pikin te kasi pidei ban long ki ba hoser pidei ban long ki ba sen da da pikwa apa ka ben reu jomi kan im da da pikwa ka ri tigan stur ka tim thali ka im ha oi itiba ni jo snya ba ki ka tin kasi ka ka paru spa ba ndrei mentang i ba tin kasi ka kala du nama ngila sama boteneng ya ka jong ki we ngila sa standard ya la de ban kran da kitin no way ndang kilat pa ya kitin la chong ringa ngong ba man kana penle pensa ya gariti kan stur ya pa pen khanya je penriu na ong ya phik te ka si ba kerno ke na ga jing song kha khle ba ki khla jai hajka phe i yaki i chwa ke para ka si ya pe chwa para ka si ya song chwa para ka si khang ba dai penriu chong ni kan im na mara ba im ka ktien ka dai penriu ru ka im aba im ta ben riu kariti karusturu ka im marame nga pang san su ra ka ba ong ba kamlong ka ba ya phi ki tin thei ka si kamlong ka ba ma kamlong ka ba sang ya phi kamlong chi ya phi ba phan let sa ying trong sin rang ba ban ai chai no sa sin rang andre ke ka ba ko dor tam nan ong ba ka dei ka chi it ka dei ka chi ya sa thu chu mut mar ka leng namar haba prasim ti ya unu ya ka ngam tharai prasim ti klem kaji nama rakmak ruwan hi pala khle kita kejuban lak kejuban ksir ban ya shortcut ban ya irkat ada duk harus pa ya yap lang sirup hi bangan ong ba kaying kasem hi ka kan thei ka bastan kan thei la kai da ka ba ka pen hapo ila de hapo tunga juga la ka don ha ka no ko kerdam bar krempe kan kan wan rasisa ya kata ka cai penriu ke ba klan bor ke cai penriu ke ba klan ha kumba long ki ba cai penriu manga ong ba mta dei ka por ngan kendek penriu no bane ni sa baik tang ka jing do ka por kam le haju ka por kala kala maro sedong la kala lut hawai ni la hi ban pun kala bane ni la ya ka i bolong sama chua la bu nama mta ka perthi thumai mde ka perthi rim bro la start bro la tibla ke baro andrai ka so ngapa happy pada kumno pun kam hoki kata ka start but suap pun kut kan ong ba ka khamba sibun yang ni ban ajai no sa kupa kanau ba ka cai penriu kan im ka cai penriu kan klai kanau ba ki kumba kanau ba ka cai penriu jang ni kan kio kumba kio ki pat ka cai penriu menta ki ba ajai sa kupa mat kan ong ba ye de ban long ki ba ya teli ka we kanau pangila ban pen im ya ka cai penriu jang ni penjar ya cai penriu jang ni kanau ban im ka tin ka teli ban im ka riti ka restur naman kumbang ong ya ba im ka ketin ka teli im ka cai penriu don ketin kalem ka cai penriu ba don cai penriu kalem ka ketin bat na ong ba la dei ka porengi pamen kendet na bathia ba ban ai cai no cha
lokpa kuble sibun